Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilo ki khubor bam ta kasni kinong di do siar ba kinong kahi siar jo kajala khamtam na ribhoi district kibla dam ai kajing ujor halor kajing don ki breu ki papersha banshim kabu da ka bashim da kapisa ko ba kajna ban haban siom ka bashong dor hadu lai pho hajar tingka ka we ka kali pick up na ka benta ban wara ki siar po kajala kinong yalam jo kiti artli ki seng halang ki bagothom ya ka seng Confederation of Ribhoi People but kinong yalam ka seng nyotrap integrated territorial organization Ribhoi district mentakasni aka sautrek nai wiang aja pulai lalai banbu da ka jing tho pat ujor kibor punya district Ribhoi uba pateng marsing habakran ulo ong ba ka jaka bandon da ka jaka bacek yakisiar iba kumno kibawan ra na sabar ka jala la kilong kiba bet ne em ban bam do apo ka jala reidan penban da ka bakum kate ka jinglum pisabian uba pateng yo thu ya kani ka jing ujor jong kinong kai siar na Ribhoi ada ban ujor sa kibor district kabla ada ban ong basisin bala ada persiu ka tinga pisa kabalai pu hajar ka tiga kali ke siar kala ayo benrung hapo ka jala ndri ada siu itu ki breu ki basim pisa kim sha benrung hapo ka jala uba pensai umba uba deu no yalam ka sang itu Ribhoi district ulo ong bakani ka jingwan kersan ya kani ka kunhun kinong kai siar ba kinong dido siar ka deru ka jingwan pen kan mawe ki bor district namar ka seng kala ada ban wan bu ya ki jing ujor ki bor sarkar hanor kani kaman dang ha kini ki kenyat sni ki pladam na kaliang jo kite kinong dido siar bat kinong kai siar ki lapen pau ya ka jing sokya namar kani ka khajna ka bahap siu ya ka pisa ka ba lai pajar tingka sya kite ki brio kala kata sibun ya ka kamai kaji jongki na lor bakador jo ka do siar kala ayar pa kini ki sni menta kasni ngilayo banwan biang stasiun 4 hangne hapo office jong UDC alor ka darkas ke bangila dep panbu dan hagine ki lai tayo baladap henreba ya kata ka darkas ki ba ngilabu ki klemban trekam kat hadu menta de nakaliang ka jongi hi menta kasni ngilai poi rengkat lang bat ka CROP rengkat bat kine ki supplier halor ka jingsim hi jong kita ki breu ki bakam ya lade ba kidei napo ka action hadu lai po hajar ka wei ka kalisiar de nakaliang jungi layo ban kedu ru ki betren dia ketai kapang nakaliang jong presiden jong ketai ka action ulaong ba ka jingsim jong kitai ki lai po hajar te kali ban pen iminong rap henre kat kum ka jinglap hi ka jongi idang muyai buddin kat hadu menta ba kata ka dor siar ka hap sha ba palan bat ka jing kini ki nogri siar ki kimla shu ban yokobar ya ka jingri ka jongki namar ba kala hapalat ka dor henre kat kum ka jing kren hi jong presiden padu ong ba kata ka jing sim joki lai pho hajar hana ka de ban pen im yutonong rap em kata kamla ban long namar ngila de hi ilalap la ka jong ka khmat te nakaliang jongi ka HITO mentahi ngin sim mi kane ka sinjam ba lada ka government kamla ban le ai ngi hi nalade rengkat bat kine ki supplier bat kiwe ngin sim ban ngin mi madan sendon ban le hi ban sim hi ka bor ki lade namar ba kimsem la mi kimsem la pentrekam ya kane ka jing complain lane kane ka jing sem jing e jong kine ki khasi ka ba ki lamat kata ka jing e ban siu ya kata ka lai pho hajar ka koi kali namar ba le se tang na po asam ki pen hap siar hapo umsning ki langat kata ka lai pho hajar kata ka de ka jing e ka ba kraw e namanta jongi ki khasi hoi nakaliang jongi ngila ya kendu eki ngila ongru ba shwa ba pinle ya kani nikong persyang shwa ban penbit penbiang ya kador namar kador kade ko wai lada ka rem nang te kemut pila haban adjust sang ne lada kata dru pin haban adjust ban poi spo Meghalaya Henry Kimsem lale ya kata te denta ka daw matangi wan biang sa season 4 hang ne bangin pha dorkas biang ban le halor kani lada kimle mentasa shi tayo ngimban sengi hab ban mi madang tena kaliang ka jonga mo ada ba tiet ikisiar nani ba supply station ko shlong tena du ba kadon kini entry hi ya kendu sya ka jing kani ka benta namar ba ngimna su ban sungtu ka dor kamur halor kani ka dor ka siar kiwe gila ban yo khamdunai ka bangi ngi tiet te isem jing sisa tarang ngi wan hani ka por ron tai ka bangin snok tirang ba kini kinong khai mo ki ba tiet ikisiar na bar ngi ai ki ta ka jing kersan ya ka baki gila ban te rakam la da don kum kini ki breu ki ba sim ka bu ham tam me kamai kaji ka jongi
kasih bang im hani ada nging kersan kami gini kinong supplier ki batit ini ki mar nabar yang mut ngiru idon gajing ketak idon gajing du nong mengingat pesisin kasngihi ada ngimla menli kami kini ki rukom penpoi mar sini ke baklem gajing tip ini ki supplier ketak ini kira mau bangin ngintri kini kami semua ngim don jing mentoi syu dan kalian gajongi kerpat iki bikinang ya sahmat kau kini bentar bikinang ya budin ya kani gajing long jing man jong kani gajing ya khayi pateng gajong ke lahir du kata karena kalian gajong ahi ai gajing play nam tagi ni kinong supply siar ki balami sahmat na kamtar ni gajing kebangi ya kendu halor kini ka entry ta kadaw ngir ngilas ko kya sibun namar ba yengi kinong rep ro lakya halor ba kador mentaka hab ta halor ka entry ro kadon bat ka siar ni ro kanam kiyo ro ngir ngisa akal ngo ngi kum kinong rep at ngi kis player hakani ka longi karpat mo fi kum ki media ban yarap lang halor kani namar bangi ngilas mo kya sibun teng ngi sib ha por telang mentalai sibun ki kali ngiwan lada ngiwan tang san taliro lakpo adu silak san pho te plus taro lada sim yang ngi ki kaliba ki tang arton sospa te ka entry jongi ka poi live ho jar te wat lada udkar ukit live ton ruspa te lada plus nang taro ka kador share kadang hap ya udkar udang ham dunador banyangi kasih udkar udang hap arpo sispa arpo kendai kat bangi pan sispa lai kue te kemut halor kani entry udang la udkar ini telor ngingi tang na kata kadaw ni pen iya kani ga medium ta batin yo i baro lot bape ya kani ga medium ta mana besi ini entry kan itu mana di kon iyo ini ka kanhun yung kani day uwan syai karsandi besi me kani entry uwan syai asosiasyon yung ka silok presiden supply siar apa supply siar kemudian ini entry simlang badkar kasih simlang badkar bakasi kalau tanggal ada biar keren ya kani ang yangi kasi dong pelai kalau ada long kabala mo yung kar di bersim kalau mana nong ribu cumi ini wa entry menbahas ya itu nggak halo nggak baru itu ngempat tip bahar kayaknya halo tadi ngingi basu seum tu lai pojat ngelasong kaya syai kan langsung di hok pensiun kai kata halo juga tu ngam sung di hok ban seum kumnu ngi kasi ngelak ban seum nong kasem stom kayaknya ngi kita ega jin cepat di bor sekar pada Roj kerpat juga ya kasukar te aku ahiban kang no sywa nanti naik sim entry ha po berni oh ki isim ga entry ta po berni setelah sen lembar kali tu kilah pelai telah ada kim long lada ngingim seu entry kamut ki kali jongi kin penpai bat kin tono pengin na lor jongi sem cenge halor bakasiar katan ong ban yarap yo nong rep mentau nong rep po sei kador banang hap nang hap te entry rodon kador nang hap tu nong rep uyap ngiru nong supply ngiyap